Kubor nakaslem jong unong Saiñ Hima. President ka Voice of the People Party uba adan melaba Saiñ habakran syakilat Pyrthei kobor mentakasngi ka khatlai tarik nai luar ahjar pusau ulaong baka kam Saiñ Pyrthei ke BPP ka Pher na Kiwei pat ki Seng Saiñ Pyrthei uba adan ulaong baka kam Saiñ Pyrthei ke BPP kam dei banyak kun election tang Shisian Sansnem ne banyak kendu eki Paidbah tang Shisian Sansnem Henry ka dega Seng Saiñ Pyrthei ke badan Syndah jong Paidbah hakipor baro shushu ulaong ru baka Seng kali bat pendap ya ke bakal kular Paidbah kumta ka Seng ka haban mi syakmat ban yakhi ek jinon kam Paidbah bat ngi kwa ru baka jing yakhi ka de ban udlong bat ka de ban pen mentoy ya Paidbah ula benram ka politics jong ka BPP ka Pher na ka politics jong Kiwei pa ki Seng Saiñ Pyrthei ka politics jong ka BPP kam dei tang ban chile election Shisian Sansnem bani kundu Paidbah tang Shisian Sansnem politics jong ka BPP hi kalong Syndah jong Paidbah hati for baro para badan kam bani saatnya assembly ini saat mo badan kam ban ai jing tho ka sarkar ngin ai jing tho badan kam bani syakmat bani khi ru ngin khi te mi khamle ya ke ka ba ni klam kren ni le bani pendep ya ke ba ngila kren but Denmark ta dang yong ka BPP is a political party with a difference kare ka party ka ba Pher me ki wei party Tingim thoa la ka don ke jing tho ba kum kata namar hakiwi Seng Saiñ Pyrthei le si ki la ban I khani kum ke ba khla de ngi ni le namar ni smu thu de ka kamram ka chi bangin ha ban le la ka don kam ban le la ka don kam ban mi shasro ni ha ban mi don kam ban ni khi ngin ha ban khi ni khlem mi khi ke ba kham shong me menta ha bangi mi ka ji bede ka jing ki dot mar pa mar ti kamni ka ji ki ka bam shong ya upai ba ba khoi mi ju u ai ka jing ka sham ba ka don adi shisha kala ta shisha ka ni ka ji ki mar pa mar ti nang tangin ha bani khi ne si ki bopun ki wei pat ki benta ada don kam bani khi nam ta ka mariang ban penne ban pen bahai ka mariang ban kulu ban ile ban penne ya ki klau ki betap la ka sarkar kam snap ni ha bani khi bala ka ta ni ha bani be smart namar ngim kwa bangin su ai ta ka jing tho ban syukuran tang ban tek ko bila kwa maka iki bani ki ban urmang maka ban pen toy